Kanigre ka All India Radio Shillong ka khubor man puli di ka sanni jana kimat bakong san jong ka khubor. Yo asimti gari India ya ka kedan Presiden jong kalimpong G20. Nadu ka sitere una opera kan penya ya ki kam kung ka klido. Penkut no ka Meghalaya Lokayukta ya ka mokot duma bala ujor persa ya ki he pulit bala syakem uji ke yang rai komandan ka SF-10 Bad Uraj Kumar Chandranathan DGP Barim jong ka Meghalaya. Bat kut no kalimpong North East Olympic Games ka baar hasilong ning kesini. Ki khubor ki babnya. Kari India kalayo ban shimti ka kedan presidency jong ka limpong G20 ha ka jingelang penwai ya ka G20 summit. Kabalang ka jingelang jong kinong sensyari ka perthai na kiri ki ba ha ba ka thup G20 kabalalong ha Bali. Kari India kan shimti ka kam klidu ka G20 na duk sitere una pra arhajar arpuar. Hak jingilang wajog lempung G20 ha Bali u Presiden ke Indonesia u Joko Widodo ula IT ya ka jinglong Presiden ke G20 kum kadak hak jingilang ha u Menteri Rang Badu kari India u Narendra Modi. Haba ajing keren ke jingelang umudi ulong bakalong ke jing sarong ni iwe ni kinong India haba kari kalalong menta ka klidu nong yalam jong ke thup G20 kum ka Presiden jong ka ni kalempung kiri ke perthai na ka bentai sisnem. Kari India ba kari France nin kasi kilakmi binia ahlor ke jingi trelang habdeng jongki ha kaliang ki kam yadari ki kam nuklear ka khai pateng bat ki bedi ki bentai ki bedi ba ka yok ka kon. Menteri Rang Badu Narendra Modi bad u Presiden jong kari France u Emmanuel Macron kira yakando bad keren halor kini ki benta ha Bali hadin ke jingelang jong ke G20 summit. Baru armut ki kli nong sensar kira keren pli jumut halor karoi kaman habdeng ki ari bad ru ke perthehi sitilum. Umodi ulai yo bani keren ru bad u Menteri Rang Badu ke Singapore u Lee Hsien Loong. Ka Meghalaya Lokayukta hakasi ba ahar lapan kutno ya kamokot duma persa ya u komandan ka SF-10 ba Gabriel K. Yang Rai bat persa ya u Director General of Police Barim jong Meghalaya u Raj Kumar Chandranathan hakabede bat ka jing ujor balawan ra akhmat ka Lokayukta ka badawa jing tokit halo ka jing pendan kambakla ya ki kali ha ka police headquarters jong ka jela. Ka Meghalaya Lokayukta kala khot hajir yo ba jiki yang rai bat yo Raj Kumar Chandranathan Henry nakaliang kinong ujor kim simlawan mi satya saka yang bisar kum ta ye kajing ujor persa ikite ki arnut ki he pulen bala sakem lapun kutno bakat hadu nin besi amdan makot dumasu persa yo ba yang rai ha ka Meghalaya Lokayukta layethu umuktiar jong u upiyo ben ka High Court jong ka Meghalaya kalau hukum ya ke sarkar jela bakan pentikna baka sarkar kan penyu no ya ka wepat ka jaka lungyut ha ka jaka banyai biteng ban the nyut hamarten ka bala silai da ka jaklia bat baka sarkar kan pentikna ba ka nu ko jaklia kam desu bantu jakawa yam ka badap da ko ka jaklia ka kasari Meghalaya High Court kelapin mi akani ko hukum hadien ke jing sangat bisar ya ka PIL halor ke jing khu jing subah jong wa yam Kayim bisar kelapan pau ba ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka sarkar Meghalaya mentakila shimkia da ka jing shim sinjam ha ka bede bat ka jing yadai ka wa yam na ka jing jaklia bat ru ye ki saudong sokon jong ka pung yam ka project sina surok ya ka surok silong dauki keladan ha ka jing thut na ki babun ki jing ki balong ki ding pungkiang ha ka jing ya saprang jong ka kam ha ka ba ka daw ba wan ra ka jing ka long ka jing bam yo sim ya ka jaka ka badan kam ha ki babun ki benta jong ka surong kumba saw pho san pho ngut ki tra jaka ki ba shom basa mar khap bat ka ni ka surong habun ki benta ba fer kim kloy satya ban no snyang yela ki jaka na ka benta ban yo sna pen he ka surong ka ba ka jing bu por ban pendep ya ka kala dep gun
Usembut Menteri Orang Baka Jela ubak pres Tun Tun Song ubak kami ke jingyak seprang ki projek sna surok hakeleng ke jela ulo ong bakat tu kat ni ki trai jaka kim klo ben pediang ya ke bai jaka batruar sarkar bat ulo ong baka sarkar jela kala batha ya ke deputy commissioner jong ke East Khasias district bakan but din halor ka ni bat ban pensol tu ki trai jaka bakin pediang ya ke bai jaka baka sarkar ka sil na ka benta ka jaka baka sarkar kan shim ban snai ke surok Kani ka kubor kawan Shopina ka All India Radio Shillong. Ka kanti ka baar jong ka North East Olympic Games 2024 kala poy siya ka bakut no nin ka si Shillong. Ha kani kalimpong ile kay kabala sedang ha ka sipo direk menta ubnay lawan bani shimenta dalai hajar mut kirang bagi thele ka na leng ka than stelang mingi kibere ko haki khapratli ki jingile ka sports kibala penlong haki khalar tli ki lempung kibala pen kre ha keleng kanong basulong baro ki kinhon ile kai ki le minat ban yo takma halaka ja jingile kai ka bakila pen tibet ka jilla manipur bak asam ki yo bun ki tak maksiar kabalong mar prapotli ba bat boat sa ka Arunachal Pradesh live kundai tli Kajila Meghalaya kalapoi haga kedan ko sao bat kita mangsiar bakala yo long haga ni galempung kilong lai pusau teli bat kajila Sikkim kadi ka bapoi haga kedan ka bakhadu kabala yo long tang atli tak maksiar ya ka jingelang penuai ya kalempung North East Olympic Games 2024 la penlong nim ka janit ha ka madan jonggo Sports Authority of India ka badan hapo ki kerpong jonggo school ba nihu Bat Menteri Rang Ba ka Meghalaya ukon ke sangma ulalong ukong san ha ketika jingelang. U MLA kathan uba wailat Miki Shela. Nembusni ulapli ya ka jing pentri kam ya ka Conservancy Truck Shed, JCB and Refuse Compactor jongka Jowai Municipal Board. Ha ka office jongka Jowai Municipal Board. Uba wailat Miki Shela la ajing ro ya ka Jowai Municipal Board halor ki jing sakri jongka khamtam hagapor bajaga khlam COVID-19 habakdo halor ki kampen roi jongka sarkar uba Shela ulapen pau ya la ka jing tmu ha ka bakan ti su ye ki kampen roi ha ka constituency ka ba mi kmat deputy commissioner jongka district ba BS Solia ula ong ba ka kamban pen khoj ba lumnyut Hagar kom ka bade kam lang satya ka kam ka ba Henry baki briw hi ki dan kam man penkla yala ka kom perkhat bat bani treidun ti lang ban khang lad ye ki jing penwet baro bat ban long kita ki bani tre lang na ka banta ban yo ki jing khoi ya ka National Press Day ka baju rakhi man osnem haka khatre tari unai wien la rakheru nen kasngi banlong ka jing kana buram ya ka benta ka balat lut bat ka badan jing kle jong ka kam pathai kubor de he ka bakum gani kasngi ba ka press council jong ka India kala sedang tre kam kum kanong aphira ka ban pendikna ba ka jing pathai kubor ka de banlong ha ka kom ka babet bat ka ba mi sha liang lani ka basa yalam bakla hakinu ki jing le dan bor ni ki jing ma ulat ka Meghalaya ubidi Mishra ulapha ki jing ai kublei sa baro ki du khat nong pathai kubor ki ba ha ka print media bat electronic media jong ka jala bat ki ba ka lengkari ha ka jing rakhi ya ka National Press Day aswaban penkut ik kubor ki mat bakong san sa sisin pat Yo asimti kari India ya ka kedan presiden jong kelempung G20. Nadu sitarik unok pra kan penyat ya ki kam kum ka khlidu. Penkut no ka Meghalaya lokayukta ya ka mokot duma bala ujor persa yo he pulit bala sakem uji ke yang rai komandan ke SF10 bat Raj Kumar Chandranathan DGP barim jong Meghalaya. Bat kut no kelempung North East Olympic Games ka baar hasilong nin kesengi. Katuan ke kubur lakut ke Belawan Sepina ke All India Radio Shillong.